Kajingle menti jong ka sorkar jela ya ka surok na umsning siya mau hati bat hadu siang kabala jalan kumba prapo kilometer bat kabala penong ya ka nyautrap Aceh National Movement mau hati circle ban khot da ka jingalang pat ba hamadan de ka jata hendrai ki pat ba na kisnong ka te ka than kim shamlawan shimbenta bat kabala penong ya ka HANM ban pensange no ya ka te ka jingalang Habakran Shekila Pathai Khubor, uba pateng mersing u presiden ka HANM na Ribhoy District, ulakan tho ting bakate kari ka kambut tu jang rang ba snong ka raitong uba enel wa plang, kabala penlong yikipat ba ban nget yu banamwan syakate ka jingalang, henry ka HANM kan omsyong klikti kan selit kendu yu menteri ka tenar PWD ka sorkar jela, Marbandawaru baka sorkar kadeban pentrei kamno ya kate ka surok shua ka election hajar pulai hakaba an tiru da ka dor khas haka jinglet kendu ya laong ute unong yalam. To nagaleng jungi ka seng SNM Ribhoy district nangkat baka jingdon lang ka SNM mawati zun haga ka singi haga jing sisya nagaleng jungi ka seng ila khot ya ka jingalang pajba hangne hapo madan jata hendrai kabangi sosi pat kalong ba kipat ba kim syam lawan sim benta haga bedai ba kani gajing khot ka jongi ngimla bantip yo lese kadai gadau na gajing penmi kot kubor ka jong uba onel ubadai urang ba snong jong ka raktong namar kipat ba kim suthu ya kata gajing ke ya kata ka jing sokhya ka bedai ba ne surok jong kadai ka mau hati hendrai nagaleng ka seng bat kirang ba snong ki balai don lang bat ngi haga ka singi ngila sim na kawai karai bat kawai kasur kaba nginom du mensim wat laki pai ba kim suthu ye kada ka jing ka jong surok haba ke kendu namar ka jing snew ka jong henrei ngila sim kawai karai kaba ngin salek bu na ka memorandum sa u PWD minister hagini tayo ki banwan bat ngikwa ban penpau ka jing susi na kaleng ka seng ba malay pai ba jong kadong ba ka than mau hati kim suthu ye ka jing ba ka jing khia kabaki kendu aman kasngi kabakiyat lengbau neu surok ni nagaleng kaseng nginom du mensim moy wat laki pai ba kimon anjing kersan henrei ka kaba ngilatmu nakmenta kajing ba jong ka imlang ka salang jong kadong mau hati nginiat chakmat da ka bangin salibu ya ka memorandum sa PWD minister hadu bangin tertib ba hadu bangin dayoi ba ka sorkar kan sedang no pentrei yaw neu surok ngin sa syong thai lemda ngim yo kada gajing senang kajong ni surok makin pentrai nagaleng kaseng bat kirang ba snong ki bedon lang bat ngi hakana kapor nga tharai bangin nom song thaj ngin ap hadu kata kapor ka bangin yo na gajing sai na ka sorkar kumbangi ong ba nginom senya su ki MLA ki bangila yo la kanongut ki MLA henrei nyu ba ka surok kane kumju si kumju dei na kadau ngila ya syakmat ban sim ya kana ke isu ka bedai ba ne surok ba ngikwa baka sorkar kan pentrai no mardor kumbangila dawa nadu umsning syadu siang baka sorkar kadai pentrai no aswa kadai election hajar pulai kadai ka